meghalayapost.news. La pli. Oh my God. Uwei u hati khlaw u la leit rung syndon shapoh ka kantin jong ka Don Bosco University hapoh Sonapur bad ban bam lut ïa baroh ki jingbam ha katei ka kantin, ha kaba la pyntieng pynsyier ruh ïa ki samla pule bad ruh ïa ki nonghikai ha katei ka skul bah. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka sngi, ha kaba ha ka por mynsngi uwei u hati khlaw u la wan rung sha katei ka phyllaw jong katei ka skul bah bad ban kyndang ruh ïa ka kantin ban rung shapoh bad ban bam ïa ki jingbam kiba la shet bad pynbiang ha katei ka kantin. Naduh ki nongtrei ha katei ka kantin bad ki samla pule kiba leit bam ki la hap ban mih kyrkieh bad ban phet noh hadien ba la wan utei u hati khlaw ban rung shapoh ka kantin, da kaba kyndang ruh ïa ka jingkhang nar. Kane ka jingwan poi ki hati khlaw kam dei shuh ka sien kaba nyngkong bad la bun sien ki ju wan pyndik ha katei ka skul bah, ha kaba la buh ruh ïa ka jingeh ïa ki bor pynïaid jong katei ka skul bah bad ruh ïa ki samla pule, haba ki hati ha man ba ki wan ki ju pyndik lut ïa baroh. ए, शंपा, किधर जा रहे तू? ए, शंपा, पीछे। ए, राजू, फिर से आ गया तू। हाँ, फिर से आ गया। कौन बोला आने के लिए इधर? हाँ? इधर कौन बोला इधर आने के लिए फिर से? ए, ए! ए! देखो। भूल गया। बाप रे। ए राजू, ए! ए, दिला, दिला। जा। Oh! Shoot. La pli. Oh my God. Oh my God. Shit, damn. जाओ, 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 जाओ। আহে দেখোন, যা বোলে। লৈ গ'ল, লৈ গ'ল, লৈ গ'ল, লৈ গ'ল, লৈ গ'ল। টানিলে, টানিলে, টানিলে। এইটো ময়দা পেকেট। কি পেকেট আছিলে এইটো, ময়দা নেকি? এটা দামে 800 টকা। এটাতে? এটাতে। ভালকে থাক কেলা। এই কিবা আছে। এই গাজৰখিনি না কি, এইটো কিবা হয়? নাযাবি, এইটো কাম নাই, এতিয়াতো যাই কিনি তাত। অলপ চাইড হ'লে যাবি। ব্ৰেড, ব্ৰেড। যা, যা, লৈ আহ, যা, যা, এতিয়া পাৰিব, যা। এতিয়া লৈ আহিবি, যা, যা, এতিয়া পাৰিব। পাৰিবতো এতিয়া টানিবৰ কাৰণেতো। যা, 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 টানি লৈ আহ, যা। ইছ। নাহে ৰে, ইমান সোনকালে যা। ভলিউম নাই নেকি? ভলিউম নাই। ভলিউম নাই। পাই গ'ল। পাই গ'ল, পাই গ'ল। এই নাযায়, নাযায়, নাযায়। পাই গ'ল। পেলা উল্টা নহয়, টানি নিব। ব্ৰেড পাই গ'ল, bread, bread, bread. meghalayapost.news.